kublay api baro ngadai marina kashnong trajong ngadai na latira mangap tiang sngewsih api baro sya kani ke channel jonga latira roots wan mat nga ninya lit rungha katai kawe kejaka minta katayo kadai katayo babu jing kynmaw ya baro ki mynsiem balak khlad no nakane ke pyrthei tie na kata kadaw ngawan ya lam ya pihak kane kalum Jyntep ka bahe ba hang ni nila mynsiem ya kum kini ki Jyntep bala peniang daki statue daki dur ne kum kini hang ni bala penbet daki sinti babun kerhai piyo i la taimot bahade daki ma ba pernai kila shnade kum kayeng na kabenta kini shilok Henry kabanga kwa ban pen iya pi kadai ka wei pat ka Jyntep kabanga yo i enda ngapoy hang ni friends wow peit lapan pu pen piang ya uni ulum Jyntep da kini ki sentiyo chrysanthemum bat chatu la tip kum ki sentiyo jayao dei ki bri shani kin pi ki pendon kam bahaya kum kini ki sentiyo bandai bu ha ki Jyntep jong ki bahayeng la jong alikin ngin yak pet ya kita ke Jyntep ki bakam pella bat kita kide ki Jyntep ya ki shipai balaya ba ka thma ba ban nyngkong bat baar bat kalong ka basyo mynsiem ba bitep ban yo i ba ki shipai ki khliem hadu kat ni mila mynsiem ya ki om tang ha kani kalum Jyntep Henry Shaki wede ki lum Jyntep babun. Peit ki dontang ki ding na basempel ba. Kini ki Jyntep baro bangi syam hakani kaliang. Kide ki Jyntep tang jong ki shipai French. Peit ki bun kat ni. Batla tho kumba ar kerteng ha uwe uding pna. Ibenut dei basyap kum ni ali ngini lek pet tho ayu hang te halo rumot la tho hang ni ka Jyntep ya ki khun balaya pa ka thma na ka benta ka jing suk ba ka jing lait lut wan ngini lek pet iyeng ayu itai namar om ide iyeng mani ngala banyu iba kadon kamap bat ki jingtho ali ngini lek pet na jan kani klum Jyntep lashna bat sumar da ka Commonwealth War Graves Commission kadai ka benta jong ulum Jyntep bala tep ya ki shipai bilan ki bala ya phang ne ha France ha ka thma ba la mut durum dei badang Prafusan snem menshua keladon katamahang ni ha West Europe. Kibun bahableng kita ki shipai bilat kiba layap hang ni ha France ha kitu ki thma ba. Peit si ke jingbun kan ni wat la kata la si mau Jyntep ya almut ki briu ha ka ju ka jaka. Bat ki deiru ki shipai nakiken hun baper Nuksa uni dena ka Royal Artillery kaba penlong mynsiem ya nga kalong banyo iba bun na kini ki shipai balaya kidai ki badang samlabha nuksa uni hangni udang dap arfuwai snem uni hangni dang dap kat kendai snem kat ba uni hangni pat nang kena samlabha kat prasnem depi lamba kini kidak jingdro ngila ruban tip ha kanu ka kanhun shipai kiya dei ni kiya sno namar ki jingdro kiya per iwei kani hangni kadai kadur upu kini phi man kat ba kani pat kadai phoenix kasimba im junom wow pet uni hangni pat udan hadu jing artili kidak
Kani hang nepat kadai kadak jong unong shet utraya kakam nong shet man shet jingbamnya ki para shipai. Ani wan peit udon shipai ro baklam dan kerteng. Sngewsih ayam deh ba omla bantip buat ya ke kerteng ro. Shipai jong ke thma kat kendai spa lai pukandai hadu kat kendai spa sopusan bat bola yap haga al prata rig ume kat kendai spa saupo. Ya kani kamet shipai omla bantip dei manu henry la tho hang ni tang umlei bala ban itu yo. Ani wan peit udon de unong China hang ni ngatrai ba ka por menchua por thma kari bilat ka sensyar ne ka kontrol ya katu kan ne ki jaka ka China. Ulayap haka arpusan Januari kat kendai spa kat kendai bat la tho hang ni kanam babha kan ne jumnom. Namar bakani kalung Jyntep kadai ya ke shipai bilat te phila ban mudur kiba hayeng jongki ki jengai bahanaki namar ki wan yap hang ne hari nong wei. Habang perkat ya ka kat nu kalong ka bae baka thma ka penya jengai bat ka penya khlad ya kiba hayeng ne ya ki paralok bat om tang kata Henry kashim no ro ya ki mynsiem ki badang samla samla. Wow, peit ngayo isu ya kita ki sentio chrysanthemum ki itenat deh kita ki rong kaba itenat kalong baki pu tangki sentio om idon sla baki pu ro hakadur ba pelun. Peit unong trek ber usumar bhapi ya kani kalung Jyntep utung pen itenat da kini ki sentio chrysanthemum. Habang awan ya kai hang ni halum Jyntep ngas ngokum ba kadai ka pak ne ka kper sentio tapi kani hang ni kadai sakawi pat ka benta jong kalum Jyntep pioi ka he bah pat hang ni la tep tang ya ki shipai Jerman haka jing shisha pitep kidai ki shipai ki ba wan her thma ya ki shipai bilat bat ya ki shipai French bat bun naki kila kelem no hang ni ha France hi bat la tep ya ki ha kani kalum Jyntep hang ni ha France nila bani baki dei ki kertang Jerman bat la pentia angot ki shipai ha ka we ka Jyntep bat kini hang ni ki dei tang ki shipai bayap ha ka thma ba ban nyngkong bat phio i ki bun kat ni ki shiwan yap ei ba pli hang ni ba ki wan hier thma ya ka France bat ki sha siat yap ei ha ki shipai France ki bayale persha ya ki. Oh peit hang ni ru don shipai bam tip kerteng bat ngimla ban tip dei manu phila ban mudur ke jing sngewsih ki bahaye bamla ban tip layap hang nu sngewsih lem mom dei syuk nganyat ka shwa shipang pi hagani kalum Jyntep bahe baka he kumni ti ngam tip hadu kan nungut ki shipai mo la pentia hang ni wan ngi let peit na jan ngantrai la tho hang ni hatru kading pna. Oh ngala ban i la tho hang ni ki shipai balayak ha ka thma ba kat kendai spa khat sau hadu kat kendai spa khat pra bala tep hang ni hadu jinsan hajar kendai phau sangut ki shipai Jerman wat la da tep makna ya ki ha ke rinong wei bat jengai na ki bahayeng nrei don bok phi bakari batep ya ki kasumar ya kini ki lum Jyntep kiju ot penrit yau plang man kapor bat kiju ai rong thamai de ya ki kerteng bat ki dieng pna ali wan peit uni hang ni de shipai ju nakata-kada ngila ban ibu don uklur ha ka jaka ka dieng pna
Layap pala taiew hang ni kumbashi spas nem menshua. Namarha katu kapor ki Jew bat ki Jerman ki asen drop lang. Henry ke bas sngewsih pan kalong batang hadin kendiat nem kaladon ka jingnya kajia bat jingnya shoot hapedang ki Jerman bat ki Jew. Kalong ke bas sngeu lengo api bakum no ki brio ki la ban kela nong shun bat kela paralok haki kendiat senem bayad. Nuksa kumenta ki French bat ki Jerman ki yalong paralok bat omdan jingnya kajia. Ti gawe ke cintrang jonga kalong babaro kiri ke pyrthei kin yalong paralok bat omlan ya kelanong shun. Bye bye. Saya syung suk baro pas ngumpa wat khlad ban subscribe ha ke channel jonga like Terra Roots. Bye bye.